Sasisin ngidan hakani ke por na DDK Meghalaya kani ke program ke bedai ke career counseling ti ngi ai khublei ye kong ai bat phla lingdo phida lingdo ibadan menta bat nga hang ni por bangini keren company halor kani ke career guidance kamut iu nak menta kena samla ya kani ke psychology ti khublei shibun kong mapidan ningkat ni hang ni ke por khublei shibun mapikhat yang hang ni ru tingini sedang ningkong ya tu spang jongpi si kandiap ti nga kerteng ai bat phidan laling do nga the counseling psychologist nga la police psychology with a specialization in counseling ti nga adan hakani ka kam menta 9 years running la prasnam no tama this is my 9th year and nga adan ka jongka practice nga bo halang keding mingi bangadan ru ha PMR center kata kadon halaban bat ha mau kasyang ti kani ke jinglek ke jongpi mo shwa bofin poi psychology ti ki police school hai nga ta ki college ski pat ngi kwa bentip spang katu okay ti nga police nalor to convent nga pendap na do hadu class 10 nalor to convent nadap nang tu ngali 11 12 St Mary's college and then nang tu nga lakwa hi ke psychology na do menchwa ta makam dan chania kadang MLCU ru kadang sumi tu sport na yeng ru ki ang apsha ni petsha kalong kumno mo ti ta kadang hamlet ha Martin Luther Christian University tang ta next best thing English honors tingali English honors ha St Anthony's College tamang kwa ba ko mani psychology finally ngi labba kadang ha Assam Don Bosco ru ken ka psychology department hang tu ti na yeng ki ang top pendap sha ka BA tin salit masters part hang tu tengah lit masters part jong katu nga pendap in the year 2017 dedap nang tu part ngatrai ha Bethany Society as a counseling psychologist hi hang tu ru I was their first counselor hang tu mo kimpat judan mensha first counseling psychologist ti dedap nang tu part ngalit polis ka biat ti to get an idea mo I was in the COVID batch ngadi COVID batch 2020 Nadap nang tu ti I realize to ngayo kam himo tangba ngamsung sok mensim. Tengok syongan sedang hi lakajong ti ngapuli ngale ki certifications ki prepare nga ki supervisors jong aru ngabo ngasio yakiru ki dan ki teachers ru ki ba ngashit pai namar kam di ka basuk ban sedang hi kam tam ni kani ka kam mo kam tam bakadang di ka batmai hang ni jela jangi ti kini ki certifications kini ki supervisions ki supervisors bangabo ki bana Bangalore ki bana Hyderabad ki layar rap bahaya nga ti kum tahi ter hadu ngan dapai hak uni hakani ka okay pisu tunat ni ke kam oh nadu mensyang astenat bha it started ngasdang naka Jingtwaad ki khalung astenat bha bandan baki khalung astenat banda kai bat ki ngasit perkhat so there's more to schooling te dan teaching kaida bangala ban le in a school kaida ngala banya rap yaki ti ngasdang kumtaken ti ngasdang sha ka child psychology ngasdang sha ki internships jong abang le mencharu di haki school ben ti ngandala sedang pat ini page jong Instagram ngasdang ha year 2021 arhaja arpuway katu day second wave COVID ang syo ngan le AA mo tang banyo mensiam ki brio ngan crunch pang mental health kumno ban handle stress kumno bakin handle yaki klung hayeng katu ko por lockdown bun ki tantrums bun ki kmik paru ki work from home kin le ayu tenga sedang ini page tena kini ke page nga sedang ban kumno banya rap ki klung ki wan pen ban ki kmik pa ki amba Aurora on mental health Aurora on mental health oh ha Instagram ti nakani ka page pa kiwan man daki kmek pa ki ngirung hidan kam kum kani ngiru men swang ngimyo kum kani ngismo ngismo mes bha ken dan kum phi men swa ti nakani kin sawanski adults kin sawanski bahe menta ngadan ki clients ki ban post nam new post nam ru so menta ngapet ki ba lice nam ru ki teenagers ru ki working adults ru ti kumta ti ngini yash company chakmat mo okay ke ikani ka mental health ka mental health ban batai da khasi te kadika jingkhat jingkhya jong ka jabing jingkhat jingkhya jong ka jingmut jingpyrkhat
Ti lada pidan kani ka mental health ne kani ka jingka jingkya phila ban shimya karai phila ban perkhat karom perkhat jong phiru kalong shai ti mo nada don makna ki stress ki e ru pidan makna ki jing ki jing em he nada pidan kani ka mental health ne ka jingka jingkya ka ko ka bor perkhat fiyo kata ka jing shai lada pinrai kumno nada don ki jing ani nada don ki jing ru phikloi ban ni khada ka tien parang resilience mo phikloi ban ya le te pidan takabor ani ka lat phiwat lat ru ban ya le ni lada phim dan kata bun sien ngi iba kibrio tang ban mi na jing thiaru ka e bhai ki tang ban somban sai tang ban shud banya ru ka e bha namar ba kakta hadu kata kata la rangim dan ka mental health ti menta dengi kren ha ka shlong mo kumno fi ia kani ka mental health kham tam do ngi i ha ki school ha ki college ki university menta pi skong kala long kumno kani ka mental health namar ba kami kani ka NEP kami sakini ki CBSE regulations ki ngai kumba kila persang hi ya kata te ki khna ru menta ki long aware bha shaphang kini ki issues namar ba kila don ka phone kila ilot nang to tangba ni dang don kampai ki professionals ni dang don kam ki bahe ki ban sung thu shaphang kani ka mental health tamar hoi ki ilot nang to na phone henre ni la ne em ban hikaya ki ke ka ban absorb te ke ka bakin shim na ka phone kata ru ka de ko we henre ka bangai i manga ka de ba hoi ni la don ki counselors ha ki school henre bun sien ki counselors ha ki school ki shapha de ki ki kam nong ki hab hikai ru ki hab ban admin work ki hab ban le ki kam office ru teng te kam de ka basuk mo ban counseling na bun ki brio ki perkhat counseling therapy ka shudi tang banyak kran shu ai jingmut shu ai advice ring ngahi ha ka kam jong ngam ju ai advice ngadi e bangan ai advice ha ka jing im jong ki we ngadi ka e ngashid ong hi ki clients jangaru philawan hangni you are the expert in your own life nga ai suggestion ngai piyat ka bakla ngan ong ya piyat na katu pindayat na kani kan long dakumwi pindayat na kani kan long dakumwi ka song ha pisham kumno te panya kata ban ong kum taru pin hab da tib hai client pin hab da tib hai ki khana pin hab da tib hai shphang mental health ru kala ban poise e kania baki ki coping skills mo kita baki khan tangba ban le kita kumangi ki counselors ngi dan kam ya ka porte ban plan henry kabangi i menta ha ki schools ki colleges long kim don porking ki counselors ada ki la shap ha kam sada ki ki kampan te henry ka awareness kala don mo ngas ngok komen shi shaba phi khat yang hang ni ru namar ba to spread awareness mo ka awareness kala don henry kumno ban execute yakini ki ngila don ki brio henry ki tre ka kam ka bakumno ki yo ban tre bhala da ki de ki balong passionate ru ki yo ne em ban tre bhai ka kam kataru ka weket menta de ngi pet mo ha ka we ka liang ru ba ki dan ki suicide cases te kumno fi tackle kumu psychologist hakum kiniru menta dari badan ke suicide cases te kilong very sensitive mo dang man sham snam hiru ngadang ngala post ru shaphang kani ha Instagram jonga namar ba dang man sham snam ngadang yo hi shiteng met ka call mdi ka call ru ka text ka ba shuang thank you for everything mo thank you for everything you have been the main source of support kumta te bandi kiwi te kilaong that's very nice mo this person is grateful tamang mangi bala train pa ina tip te philayo ka to bell so ringing ha khli janga to te hakum kini ki porpat ho ni prepare hi ki mo phila don suicidal thoughts la dani ke ba phila banya rap ele de te ngile kumno ngishna safety plan batki ki triggers jong phi hakataken ki triggers jong phi hakum kinu ki por ba fishet sngo ba phi don kini ki suicidal thoughts kila ban ong lada mdan brio bat nga lada yania bat ki parlok lada kindon ki jong ki triggers ki brio dadap nang tu pat kitu di ki warning signs lada kila tip ki warning signs jong kila tip hi ki don ki khna ki ba ong pet menang adan kum kani ka trigger te shibet tengan please call my parents lani call yano kin hab bandan bat nga te ngarung hab le kumta te yano bakin call next step kin le kumno ki le breathing exercise ne ki go for a walk ne ki
page series ne tang ban distract ela dia kumta kan ngi le kata ka safety plan and then support system de mano bon sian isen a bhagi khana kim dan support system mo na yeng ru kim nget kin ong ba kwa attention ti teng I'm the only support system and ti laninga ong ki check kan ka telemanas ru ngi dan am hashalong 14416 kitu ki kranda khasi ki kranda garuru tenga ong ladang ngam kumno ngam answer ka call kumno ngam respond check call them kila banyarap ipia ka tu kapor te kum kini henry bun sien te ngasit pan bit hi ka emergency contact kan namar ba kum kani ka case ru banga ong fi last August kala long hadu ba emergency contact ru umpik namar di perlok bakli kya sngi umpik ka no hadu ngala hap contact sekipulen teling ba kipulen min salap kanya ni khana ti kalau apa hadu kata kaput ruken ti as professionals ngi haban long very ethical mo ngi haban datep ki rule ki an kumno ban le ki Jingtwaad ba fi haban ya sign lang khnang ba at the end of the day mengiru ngi song kumbani ke bang kham le ni lada phila check lut ngala le katang kat bala bangan yarap ni khna come on, it's out of my hands kan henry teng bon ki professionals ki blame ya la dia te ki ong balikin ngamla ti hakum kini ki cases hoi kilong sensitive bha tamala da pinang hi nada phila obviously with supervision kung mga ang ngandon ki supervisors tsaka mga discuss ki cases as a psychologist kani kadi very important ken yangi ka ba don kambha bangin don batno ban ayo na mangirung idang de ki bro banya discuss ki case mo nadangi ngom bangin anglut kamlong te kumta ni haban research ni haban discuss sometimes kum kini nga ong yefi nga bu ki supervisors panabah na marshathi kala kham ya mbi kum shania ti kitip ken to filaban les kumta te ka pher kumta country cases we don't have shising haka shising ngam shim bon palat ya kasan namar ba nga perkhat ya ka mental health jangru kam de ka basuk mo ban ngam ya ka ki problems jang ki brio namar ni haban plan route kinsuan ra ki problems jang ki issues jang ki nimdi ban shi ngap shi akran shi ni haban plan ngiran kini ki different types of therapies mo cognitive behavioral ne REBT ne art therapy sometimes dance ne movement ne tingi plan kat kum ka jing don kam jong tu client ken tela dangi plan ngi don kam por te kum ki art ki fi don play therapy fi don kam ki tiaru mo te ka kamera ki kan hab banlong kumtaken the 5 sessions a day not more than that kanungut kidan ki clinical psychologist vi kan ma hapo shlong na do fi kan ka feel last dang ban kiu ni em haka jala ka jongi te ngan ong ka kilabun hi mo ki clinical psychologist menta kilabun ki hospitals ru kilabun ba ki employ clinical psychologist men shouting bang ikan mau ti ni a handful ni don imam Jasmine ni don imam Pakma Habatni imam Jasmine menta jong ka roots ti kila don hing inda hab refer ngin hab perkhat ban refer shano na mangidang duna menta ti kila khambun hi kata ti ka specialization jong ka clinical psychologist kampat don hangni hashalong kibon ki balit counseling behi namar Martin Luther ru ki focus counseling psychology te kibon ki counseling psychologist tela bon ba ki clinical te kibon bawan balik hablik pure shabar namar RCI kata ka Rehabilitation Council of India kadi ka licensing body jongi ki psychologist khamtam jongi clinical psychologist but rehabilitation psychologist kamdan hangni te kimdan courses hangni kimdan ki colleges ba offer RCI courses hangni te jenjare kataken takadaw ki bon ki counseling psychologist namar ngimdan ke license ngimdan kam license nginda yo masters da fi puli bat ki wiki specialization therapy specialization se long kala byang ken re yaki clinical psychologist te dan kam license tela da kumanga nga kwa ni puli psychology hapendap you then hapendap ya ka BA in psychology mo lada Henry ki dan ki colleges ki dan ki universities lada fim pendap ru umnile
ki pet ken filong passionate ne through the interview system hi mo ki pet filong komno ko mangarung pengaklam pendap ya ka BA in psychology ta mangarung pat in masters in counseling psychology kom taru filaban le ki bon ki colleges shabar jong shalong ki ba sheme kata Martin Luther Christian University hang ni rukishim William Carey e rukishim tama ban mentati kila bon ki college kum St Edmunds St Anthony's kila don ka psychology department St Mary's ru kila don basong si long ka ni hu ken kam don psychology department ti ki khana kene che tang ha Martin Luther hi kila ban ne ha shalong ken ne kum tati ka bajan tam te shagwahati hi betul bawa mafi Don Bosco ka don hang gwahati ha ti mentala dengi ya ham syakmat kendiat mo ti daladep psychology ladep mo ti maslep ke psychology pat ki kita ki areas ki bapila benru hakinu ki jaka bapila benru kata ka syang ka specialization mo namar ba clinical ti ki areas bon bakirong haki clinical setting baik kum ki hospital ki clinic ki mo Henry counseling psychology pan namar lamita ngan subatai ka difference clinical psychologist ki le kum ni ki shim ki test ki diagnose ki counseling psychologist ki mnak ban diagnose te ngaru fasha ki clinical psychologist ada don kam diagnosis ada ngai iba o ne tela jor la don ke ka bala he kan te nga fasha ki sha ban le diagnosis bakin le ki test ki ai diagnosis leng ba ki diagnosis jong ki pa ngan sa plan mangakin le kum no ban ya rab ya ki te kata ka de ka kam jong ki counseling psychologist te ya ki clinical psychologist ki laban net ki hospitals ki laban net ki clinic ki laban play jong rula ki dan license kan namar ba ban le testing banai hi te dan kam license te Henry ya ki counseling psychologist ki buan menta ki balik ki schools ki bashim online ru ki buan namar ki labun bha ki apps lani ki websites mo kiba all over India kin shimi ki psychologist ti ki don ki website kiba based na Bangalore kin shimi ki psychologist na north na east na A kin pendan kami ko website ti lengba kitu ko website pa kishim sessions kin filaban le kum taru lani filaban bon sin ki schools ki colleges but lani filaban le kum mga play jong na jong ro tambah long kata fin haban persang ban tip ke badan kam ken kum ki supervisors kum ki certifications ki mo ka shong hap hi kwa ban let chakanu kalan phi kwa ban tritang bat ki khlong you can go diploma in child psychology child therapy leni fila ban let adult ru ko mga menta pat ngale bat ki namanga dan hapiam arte nga tribe habat ki badan disability te mentarung ngadang puli dangai puli hi 8 years ru dang hap puli dang hap update hi ala dia te mentang adang apply license na benta rehabilitation psychologist na mangi haban rehabilitate ki kini HPMR ki dai ki balapang stroke ki bayo traumatic brain injury ki badan disability ki badan amputations te bapli kini ki yo disability nalakham he te ka ba bha tin la kum no ngi haban rehabilitate biang ki bakin to be in society bakin yo kata ka jing ka ba nalamo ka ba long fulfilling ken even though kini ki disabilities te ka shong ha fi haban research ka kata ka specialization ba fi ka ban tribat no ken haki hospitals ne fi ka ban schools ne ki colleges ne nane fi ka ban hikai ru you can go into teaching ru ka biang hi mentala bon ki colleges ba offer mo pikiran mene pi omba kidan kita ki rehabilitation betul rehabilitation ke dia kali yang jong ke pada rehabilitation psychology ki bon ki brio ki dang dayak ngau rehab ki dang ta de bitang substance abuse ne substance use hende haka rehabilitation psychology pa ni focus ya ki disability ru mo hi badan disability ru namar bangi haban rehabilitate ki kilayo disability hot hende ngi haban pet baki ki kum no te bat ka disability ki dan kila banyo kam ne kila banyo jing puli ne ti kini ki ngipet ba ngin sumar kum no ki khnang ba ta ki dan marka ka disability ru kidang la ban kidang la banyo kam kidang la ban lit puli kidang la ban dan kata ka relationships mo bangi ong ka jing ya dei para brio bakin yo khon bakin kinang ki kum no ban ya dei bat ki wei dei te haka rehabilitation psychology ngile kita ni le ki test ru
benta jong ki don ki tools bangi pendon kam kum na benta ki ADHD ki badon autism ki badon ADHD ne learning disability ru nadu dang red ki don kita re dalak kham he kum PMR pak ni pet mostly ki adults ru kini ki ba don bala yo stroke bala ya psiliang mo ki ba traumatic brain injury ne spinal cord injury ki bla shuthia ni let shayeng ru Shayeng jong ki ru ban pet to ka don Jingmut na dakiya ki we have a full team ha PMR te namar ki don ki occupational therapist ru ki don ki physios ru tingi pet kata ken rehabilitation te don kam a full team fi ban ong ban le marway ban kumanga bangan le marway ru ngamla ngi don doctor ru ibade ya katuhi ka lain ti kata ken Pidan kum kini ba fiong mane ki therapy de therapy ayu kita ki therapy ki deki la long kum ki la jing yarap ken namar ladangi ong counseling am ki brio ki ong ba syukran pishu sngap syukran shu ai Jingmut shu ai counseling si kin ong wan ai counseling sang si khun jonga ulong kum ta henry dafi ai counseling fi haban ngidon sha kawe ka intake session bangi khat mo kata ka first few sessions kala ban shum our session nilai session mut shikenta ani kinsawan biang next week ne by the end of the week ne kishim sa shikenta tu fi haban sung thu sha don kam ayu ni brio dah la fila sung thu taw ni brio don kata ka jing ki stresses dei kum ki jing ki bawan na te nakayeng kasam ne nakakam ne nakajing pang ti ladang ina sung thu kata ni plan pad kumno bande shakman kumno ngi shakman lingba ki therapy tikidon kum ki cognitive behavioral therapy kita ni ai homework ru ya ki pihak ban tho kita pihak ban teng kumbanga ong menemo ba tang ban khi na ba thia ru kimla tang ban should beniat ru kala hadu kata kalawan le ka depression ti teng through cognitive behavioral therapy ngile yu ngishna routine tang bakin tik tang bakin ken mau nga phila le kata tang ban shu im te hakatu ka while on survival mo ngi shar kha te tang ban shu im hakatu ka por ni ai ki homework phi haban tho ne phi haban ai tho gratitude what are you grateful for ke ka phi ben kamen phi man ta kasngi tho kum ki ni le behavioral therapy mo te kidon saki trauma based therapy ru kita pak ngipet ki bala yo childhood trauma ki bala yo ki any kind of trauma. It can be childhood trauma, it can be an adult ru mo ka trauma baki yo dakila he kum mangile ha PMR te ki kini ki ba accident bapli la shu thia sa ka trauma hang to ru kawan ka jing em ka baki yo men sha kim dan shu menta te kipet ki we ki parlok te tang lang to ru nang kidan different forms of therapy can play therapy kumbanga ong mane but ki khnaret ru kay rabha teng kim nang te bapli ban express ke kata sadness kin chu ong feeling sad feeling angry but tama sometimes kadai ka shame kadai ka jing le ran kadai ka jing ngodiao kadai ka jing ki long ki ba ki emotions mo baki ong da kten pareng ti kumya kitu lingba ka play therapy lingba ka art therapy ngila ban smuthu oni khna to layo ban penmi mo teng ban penmi ru kia show haskul kia film teng kila penmi dak rukom ba bamde it's not right kalong kila shu ong ba kidakat umtre kumta henry dakila wana ka session pad dakila penmi kumto pi ba there's a release tikini lengba ki therapy si ken mila bande kumni banya rap yakin ke ka plus point aga jinglong psychologist plus point yang ati banya ba ngalet bantep shapang ki brio tamang atep bahaman shapang la jong kata kowe sa ban police psychology am ngis ngo nga kwa bantep shapang ki brio kwa bantep ki perkhat ayu I want to read people ki bon ki baang henre ndala police fi kan moment ngaru ngashut ngo kum dia tong ngan puli ya ke bang puli kini ki therapy ngan pendan kam haladi maybe it'll work on me te nga hi ya ko wait I have my own therapist mla banong ba ngi dang de human te we're not god ngimla ban please savior mo ngi dang de ki brio ngi dang dan ki jingduna te
lingba kini ki jing ya jangan lingba ki jing pulia jangan psychology ngatip sepang jong na jong ngatip kumno banyarap ela dia but lingba ki jing rap yang ahi la dak rap yang kamu ki brio ki banga sumaru ke nyarap te katakin na komentar ki viewers ki bepet kam tam du ki kena samla ki bakwa benrung benlong psychologist ke ka message yung pi lani ka advice yung pi shaki ya ki bakwa benrung benlong psychologist okay dengan keran saya ki in general sama kumbang ong mene ngapulie ban tip na bentak syapang ki wei ring tip ha syapang jong na jong lada pio alat hi pio ban sim tang i tang kum ka subject ru lada phim ko ban rung kum psychologist ka bha ba phishim psychology ba phin tip ha syapang jong na jong lada pio ban sim tang kum ka subject alternative mo ka ba pio ba ha ka college ha ki aka shim ba fin tip syapang jang ni dan kambun ki brio ki batip syapang ki emotions karu Jingpyrkhat perdan ngiran lang kambun ki brio la ko along nei kai ko along kumno ru kata ka jingin so tho jingmut jingin so tho lang jing tip lang leng ba ka psychology fin nang ba hendre ye kitu ki badan kam baki ko ban pulia psychology kumbanga ong mene apply shay la di ke ka ba fi pulia wat nget tang hakakon wat nget tang ke ka ba pio ne ke ka ba pio ngau ha class da research ru and follow ethics kadang kan ke APA guidelines ka bangibun American Psychological Association ki guidelines rang ki dan ki ethics ki bangi habot shaba fins dang ban practice ngob habot ya kato kan ya rap bhaya phi nada phi abot ya kato fins ngo thu ba kumno ban ya chakmat kum psychologist but kum no ban apply ru ya ki ek e ba phi pendan kam sha ki ek ba phi pulia yala dia but pendan kam ki brio sha ki brio te kulai shibun kong ba phi la dan rengkat bani hang ni te ngiyo ban pasat jingmut shibun halor ki benta kumno ban late psychology ban puli kar Jingpyrkhat jung ki brio te hakani kapor nga ai khublei sai sen ya ikong i bladan rengkat bani bat ru ka team jong ka DDK Meghalaya ka badan hang ni po Oasis Guest House sai sen ku sufa gat for signing out nang ni na po Oasis Guest House